kawai kalong kami ka bakar tem ka songi ka din na South Korea ka chong ka sa hakari US hakawai kasngi don bapone ka na ki bahai yang hasem ka jong ka lai thoi ka ying jong ki bahai yang hasem ka jong ka kilamut bandi kumta ka songi kala lai phai no chala ka ri ka jong ka hakata ka jing lai phai ka jong ka kala hekando pat kawai ka siu ka jong ka bakar tem ka sonja Sani bat kata ka ksiu ko jangka kila lei ban pe ye ko we ki jing ka ba ki jusa man chua ba ka sani ka jusa ka sao pheo hanios nem man chua kat ba ki dang ye pi kata ki ying ka sani kal kan mau ka por ba ka dang khana ba ki sa kata ki ying ka ba sao pheo hanios nem man chua hakata ki jing wan sa ka jong ki hakata ki ying rengkat bat ki ba ying ha sem ka jongka kata ka yung bagisa ba lalong try da uwi bro ba kerteng o jite hakata ka por bagisa hakata ka yung kason yi kede khna ka ba jus new tenat ban tem gitar kam judan parlok jus new tenat ban tantang marwe hakawi ka met kat ba kadang to kon klios new naka jing khang gien badan bayam hakata por glating bat kala leban pen kithia ya ka para ka jongka ban lepi ya kata ka jing yam kala cha mai pen ban hata ka para ka jongka kumta kata ka met ka sonyi kala leban pi sabar klara ye ka we ka bel cha rengkat bat ka jingting kala pe keleng anda kliaus neu ye kata ka jing yam cha ka we pat ka ying kumta kala leban pi apo kata ka ying kala yo i ka we khona ubalong kum umrat anta kala ting bat kala leniar ta khona ula ganthi bat ula mi sabar anda liaus neu ka para ka jongka bat ka kmi ka jongka kilawan ban rai ka na kata ka ying hakas ni babon kat ba ka sunyi bat ka kmi ka jongka kidang that jai ka sunyi ka dio i biang yaw ta khona ha kan dong ying ka jongki ka sunyi ka lapen i ye ka kmi ka jongka baro ar ngot hang ta ki don ha ka jing teng ka kmi ka jongka ka labat yaw sansar ka la li ban pi ha jan andaw la mi na kata ka jing re ki dio i yaw ta khona ba udai khona ba be anda klio io ba opi ya upan badon hapo kriya hangta kala chim ya ta pan kala io da ta pan ula chim bad ula bam boro arngun hangta kila ipla bat kisnyo tho de khuna ba dan kimduna komta kila phone ki polit anda lawan we polit ta polit ula ta ket baru oro utharai ta khuna de khun swet ba dan chipun ki khna ki bado ya laki ki mi ki pa jongki hakathma korea anda tau pulit ulamut ban kata yaw tau khna ulamut ban dai yo di ti habau yo i kata ula snu bitar ula phai ka yong nam bakan be no yaw tau khna na kata ka ying yong nam kla kan tai ya kata ka jing ong ko jong hang tau pulit ula phai ka yong nam ban pha no yaw tau khna chaka bari khun suet anda ka yong nam ka yalam yaw tau khna chakata ka chaka ba ri khun suet unong tre jong kata ka chaka ula kentai ya tau khona namar bau yo i ude khona bala palat ya ka khad henrius nam karta namar ba om pedang kata ka jaka ba rikon suet ki yo nam kala ban ya lambiang ya tau khona chela ka ying ka jongka anda kil po ying ki yo nam kala pungkre ban pensum ya tau khona ula mut bandi kata ka ka bakhlui ba kamut ban pensum yo ki yo nam ha ba ki yo i kata kala tan bat kala cho yu ba tip kata ka dei ko ka ba khluin haden kata kala pensum yu kason yi bat ka para ka jongka kidang ab ya ka kmi ki jongki bakin bam andala dep ka kmi ki jongki ban pensum ya ta khona mar ba u yo i ya kita ki jing bam ha ta ula kun rop ya kita ki jing bam ba ula bam barok khoi ha ta barok lai ngot kile i phla ya ta khona yang nam kala ong ka son yi ba kala kwa ban ri ya tau khona nama ba om pedeng chu kata ka jaka ba ri kun swat ban penchong pensa ya tau khona ka son yi kam sneu tanat ya tau khona ba unsa rangkat bat ki namar ba ka ting ya tau khona hading kata kat ba ka son yi kadamut ban rai ki tiar ki badan hakis sendok lawan tau khona lumut ban irabat ka ban rai kita ki tiar san yi kala ting yu haba ka yo i kata ka jing tur ka jong o chajan jong ka hang ta kala yam bat kala leniar haba ka yo i pat ya ka jing mut ka jong o ban ya rap ra bat ka ya kita kitiar hang ta kala sneu tho ya ka jing bakla ka jong ka
kum ta kala chemia orihodam kala ayu ba unbam hadin katokan ni pot lawan UGT lu kata ketika tau kena bau yo I kata lu krawai yaki kiti jong GT hang ta ula ting bat ula mi no na kata ka yeng kesan yi hak ta pot kelas sedang manchania ya tau kena hak sni bebot ka kemi ke jong ka kala ye tho ka ba kala khot kerteng ya tau kena udeu chulso wajukwa tonga jong ka hak por ba udang em pakin khot da kata kerteng ladaki yo ya ukun chanrang hak por nas ngi chulso ula yele kai pat ki we pat ki khna ka ball cricket ba yele kai kita khna kala se chajan jong o chulso hata kita khna kala phai u ban kawang no ta ka ball chajan jong ki la kawang ni ta ka ball cha khlaw hata kita khna kala sneu bitari u hata por lawan ka songi kala ayu ya will so chulso la bam ya tau so klemda kho snap hang ta kala mai u bat kala hikai u kumno ba un bam anda kala se da wi pat u so ban ai u chulso ha ka ta por ula kni bat ula dai ya ki kiti ka jong ka hadu ba la mi snam ka san yi hang ta kala ting bat kala yam chulso ha ka ta por ula sedang ban sneu tho hang ta kala mai bat kala hikai u kumno ba un bam haba ka pha bam ude ban bam bat haba pan sange u ude ban sange anda kala pha biang yu pon bam chulso tre cho hanta kala pan bam ju bor yu anda kala yo I u ba ula sedang ban snyo tho ka son yi kala sedang ban snyo tanat yu ha ka ying ka jong ki pan kala khre ban bam u chulso la phet kar ke ban bam me kata jong bam hanta ka son yi kala pan sange yu bat kala pha yu ban bam kat kum ka jing pha ka jong ka chulso hanta ula nge kat kum ka jing pha ka jong ka baro hang ta kila ipala kata ka bor hikai ka jong ka ya chulso na du kata ngi malakas ngi ka san yi kila hikai chulso kumno ba un chut penya kumno ba un pan be ya ki jan ke nap bat chibon ki jing hikai ka jong ka ula sedang man snyo tho man le ya ki aka baro ha ka wi pat ka ngi kila ya lam yu chulso cha yeu ha ta ka yeu kila wat jan ba kin thit nak banda ka jong kan ba ki dang ya wat hang ta chulso ibang yaki puri badi we brio lamut ban chim ya tau puri ban bam tau trai ula mai u ka yaw nam bat ka sanyi haba kia I kata ka jing cha mai ka jong kilawan hang ta kile thin no u ya tau puri ba ukwa ban bam kat ba ki dang ye thit hang ta don kinar ki ba hab ba pan hab ki brio na lot jong ka jing keng chulso hamar ba yo I kata ula pan cha da ka met ka jong bu ya dai ka sanyi ba de ka para ka jong ka tau nar bahab de bahe baro ki bri hang ta kila iphala habaki ya iba amjia ya chulso namar ba o chulso man sa tang monu mala ka yaw nam ka le yalam yo tang ha we bru ba jo ai da wai kem bat ka we ke med o GTO nia kali badan kat bat ka samla ka jong o la bakla tanra ya ka we ka semblang ka we na pedeng jong kita ki belang kala cha tanra hado bakaliyam GT hamar ba u yoi ya chulso ulanya pen stet ya kata kali chulso habau yoi ya ke jing yap jong kata ka belang ula ra no padula IT chau trai jong kata ka belang tau trai u klem tip mano batan ra ya kata ka sembalang ka jong hagas ni bebot ka son yi kala hikai chulso komno ba unang ban pulei ban ban thor pat ke hikai royo komno ba unang ban kren anda kali yoi u ba upi ya ka gitar ka jong ka kumta ka lechim ya ka ta gitar kala temi ka sorbat kala rawai ya ka we ki jing rawai ka baye de chapang ka jong pat ka jing wan ka jong ha ta ka ying ka jong ki chulso ha ka ta por la sedang bat sni tan na ka ha ka chan medu chulso lumut ban rung rangkat bat ka son yi ha ka kamera ka jong ka son yi kam cha yu ha ta ka chan med ula thia ha jan jong ka jing khang jong ka kamera ka jong ka son yi ha ta ka met ka klem yo thia kala pen kan ria yi ka ta ka jing thia ka jong ka hajan jong ka ta ka jing khang ha ta ka met la wan jite ba wan bo ai ula phai ka son yi ban pli ka jing khang anda kala pli ka ta ka jing khang han taw la kan bitare ka bat ya ka kami ka jong ka ya ka jing ri ka jong ki ya chulso ha ta ka ying ka jong o padula kan ben ro ya chulso ha ba yo snio ya ka ta la snio bitar Andau liya iyo jete ba ula kata kti ka sanyi hanta
cholso la sneu bitar ola kala kum umrat antau li cho bat kita ki biru jong ujite bat li cho bat ujite andau li yo ban ksi ya ujite keson yi kala ban sange ya cholso hang ta ola sange bat ula kala biang kumba ujulang ha kata mit lawan ki pulit keson yi kali tho yi kita ki pulit ya ke jing cha kata kti ke jongka hao jite hang ta ola sneu bitar la mahamba un sabbe no yaki nakata ka ying ko jong kasan yi hang ta kala pen ek ti ni o kala ong yo kata ka ying ka ba uthet de na ka bisa jong ok pa jong ka ba uto na ka company ka jong ka por ba udang em ha ta ka jing ya ne ka jong ki jitiu la sneu bitar ola pen pai yaki tiar kitar ki pulit ha ka to por ki la bat yo bat ki la ra ki cha police station baro arliang andala poi ha police station jitiu la pai kita ki pulit ban sen no ya o cholso na marba u choi ki kita ke pulit ha ka met kila set yu ha ka we ki ing trap ha ka sni babon jitiu la wan ban ye kren nya sok bat ki anta lo pon lai yu cholso padula ye tho ye ka yong nam ba judan jing bot ye ka khun ko jong ka u khmi ling ti ha ka we ka sngi unsa yo ban ye chong korem pat ka san ji ha ta sni ba om dan ka kmi jong ka san ji kadang lek dan kam son yi kala phayu cholso bon pule kata ka kot ka ba ka ayu bat ka hikai o kumno ba un nang ban pule aden kata kala ya lam kai o kata jing ya lek kai ka jong ki kala ong yu ba ka kwa ban ya dan kat bat o baro ka jing im ka jong ka aden kata kat ba ke dang ye mare ka son yi kala kalan hamadan namar ka jing yo pang ka jong ka cholso habau yo i kata param ula mare ula ba ka namar ba omdan ka kmi ka jongka ula kidi ka chaying jongki para marjan kata ka yingki para marjan ro omdan brio kumta takba omban se ula kinoi ka chka we ka khlaw hadu bombe ki klemwan jing sho ka kmi ka jongka bat ki ba haying ha sem ka jongka kila wat ka hadu ba kila poi ha kata ka khlaw kila lap yiki hanta ki yo iba ka son yi ba kamti brio sho we na pedang jong kita ki pulit la maham ban siet ya o cholso na marba ki subas new yo kita ki pulit ha kata por ki labat ya u cholso kila rabat ki late yo da we kunjeri ba ki khenyu kum umrat kancha hakas ni babot jite ula le badi kando pad we no kai o professor pak de bati benya pang kejing tuna akabor perkhat jong ki brio hakata sni Thomas Starpak rengkat bat ki pulit kilawan chaying jongka yong nam hanta kila tokit chapang utau khonna yong nam kala ong yiki cholso umdeu briu besneu jite hanta daka jing sneu bitar ka chong ro ong yika hoi umdeu besneu andau do bam yaka khun ka chong pi hanta pin sa sneu tho da cholso li yo i ka son yi hanta ula pi badula kwa ban lai na kata ka jing cha set ka chong ko son yi hang ta kala isin e yu kala chimi kata ka jing bam pat kala lek ban ai yu kala pha yu ba un pulei kata ka kot ka ba ka pha yu ba un pulei bat kala ong ro yu ba un bam ba ya kata ka jing bam kan sawan biang ban pi yu chol so lu mut ban bo de ka kita ki pulit kala khang ye kata ka jing khang hang ta ula ye le pracha pat kita ki pulit we na pedeng jong kita ki pulit ula mahamban siet yu ka son yi kala pan sange ya cholso ta kata ka jing kren ka jong ka cholso ula sange no ban yele percha bar kita ki pulit aden kata ka jing ja tau professor bat tau pulit le bo ka kamera pakin wat banya ya kar kom long kom man jong cholso habaki ya i ka jing pulei kot ka jong hanta kila sneu thok tau khna om de uba duna akabor perkhan hak simba bot pat kila pha yaka son yi pakan liban jingo biang yo kala khodi cholso banwan hajan jongka ula wan bat ula kudup yaka rangkat bat ka jingja umat ka jong tau professor hak ta por ula sneu tho tau khna ubiang hi ka bor perkhat ka jong ka jing duna ka jong kala bande den ka daw ba duna ka jing hi kai o le se ka jing cha be ka jong o na ying kumba be kimrat chkhlao ba pen long yu ba un long ba duna ka bor perkhan
GT haba uyo snewi kata ulah penmi kadau dak wepat ulah keno ya ucholso ba ulah penyap iki belang jong we ba sa marjan kata ka ba ya dan rekat bat o GT rok lah keno ya ucholso ba ki yo I ya kata ka jing penyap jong ucholso ya kata ka belang ka por ba kedang nia kali tau try ulong ba tip manuba penyap ya kata ka belang ka jong tang ba uyo I ba ucholso luan ra ya kata ka belang ban ai hu hang ta ka met ka san yi kalau wan ban kali na o cholso di ne ma u pa penyap ya ki belang jong tau breu cholso hang ta la pan ye thu ya ka jing chi sa hang ta met u tau trai belang luan ban ni kan do ba do jite hang ta la ong yu wat ju kan no chaki breu ki ba bha di ma me hi pa penyap ya ka belang ko jong a jite hang ta la snu bitar hang ta ka met jite u la penyap ya ta o trai belang hadin kata ulah penlip digi lai hakata ka yeng bat ulah penyap ro ya we pulit baap pahara andal do yo ban rum hakata ka semba kisediu uli ye tholam le ri chulso ba chato ka gitar jongka songi bat ulah ong ro yu ka chulsi kansa isi yame lada memla ban penyo ya kata ka gitar ka jongka chu la ye tho ya ka kerteng jong tau briu ba to ya kata ka gitar ka jongka ulah lau ya kata ke jingte bat ulah penlayu anda lame kata ka lai kita ki pulit ki yo iba uchulso dan show kata ka yeng tang chepang o jite luan ban ye tho iki ba uchulso ulah peto na kata ka yeng ba ki setiu kita ki pulit kata pot kila leban pe hajan jong kata ka sem ki yo iba we pulit jong ki ulah cha penyam kita rai ba ode chulso ba pan yap yo kle phai ji ti ban ya lam ti ki bakin wat yo chulso la ngi ka jing cha thok ko jong o lo wa de ka ta gitar chaying jong o jiong apo ka ta ka ying ka tanga jong o jiong ki yo I ka ta ka jing wat ko jong o kala subai o de nok to hang ta kala ya le persha bat o chulso hang ta ula net eka hado bakala sit chabar ha ta por lawan kita ki pulen sani haba ke yo I yo chulso ba le pen I ka ya kata ke jing ro ko jong ba wa di ka gitar ko jong ka hanta kala khodi u ba un wan hajan jong ka ha kata por jite u lakne yak si loi na ki pulen u mut ban si de o chulso ko sani kala kne ya kata ke si loi na u ha kata ke jing ya kne ko jong ka u chulso ora pun kalon bat ula choi ka chulso hangta ula snu bitar u kala biang kum umrat kita ki pulit bat o jite kila siadiu chulso la kanthi bat ula penyap ya u jite profesor pak haba u yo I kata hangta la penjai jai ya u chulso hangta la lek bat ula ra ya ka son ye chakata ka khalau to pulit hangta la pha pan wat no bat ban siat chi sen don ya chulso apok ta khalau ka son ye ya I ka jing man sao jong o chulso klate kata ka jing man sao ko jong o ta ka jan hakata ka met kisa pok ada khalau ka por step dang step ka san yi ki yo sneu ba pdum si loi hang ta ka la phai u ba un phet re bat de ban bod eka namar ba nge ka san yi ka la yam bat ka la pitari u namar ba kam kwa ba un cha panyap hang ta ka la cho bat ka la ka wang yu da we mau hakata por u chol so la sneu si bod chu eka anda kita ki pulit rengkat bat ki ba hinga sem ko chongka kila lap yaka hanta kila kili chano don o chulso ko sani kam tre ban ye tho iki ta pulit hang ta dang kwa ban wat ban yo pen yap yo chulso profesor pak la pen sange ya ta pulit ti hakata por kila ye lam no ika son yi chiying na do ko ta sngi ka son yi rengkat bat ki ba hinga sem ko chongka kila mi no na kata ka ying jong o jite kila le bansa cha US haswa bakin le ka san yi ka le tho ya ka we ki chiti cha o chulso ba ka ong ap kan sawan biang ka we ki sngi adawang ta ka jing kan mau jong ka san yi ha ki por ki ba le ka ba sao pheo han news ne man chwa ha ta ka jing wan jong o biang ka jong ka ya ka ta ka ying we ba ying ha sem jong ka le yi thui ka san yi hading ka jing le sa ka jong ka cha US ki ba ying asam jong jite ki la IT ya kata ka ying chaka kami ka jong ka
ปัดมันตาหาเดนกระจิงคลาดก็ขมีกระจองกามันตาอ่อนสยอปะเตียงกาสอนเยกุมตาหากตากเมดรังกัดใบกตากาซิวกระจองกากีฬาสาเมดเบียงหากตากยิงกิดกตากาซิวกระจองกากลับเป็นยกระดูรจองเววเบรวอุเดอูซัมลาจองกาหากปอสเตปก็สอนเยกีฬากันเมายกเวกิชทีบาก็โบเรหากีสาวเพลเฮนิอสเนมันชัวกัดบากระดังปีกตาหากตากเลียวสเนวปดันบวันหากตอปอดกลาลิบันเปจกตากเซมบากิจูเซตยาโอชลโซหาปอกตากเซมกลายอีโยชลโซบ่าวดังลองเบียงกุมบามันชัวอุดังลองซัมลาหางเตาลเป็นกตากชิทีบากระทออยู่นาดูบาสาวเพลเฮนิวส์เนมันชัวบากระทออับกันสวรรค์เบียงบัดลอยกตากกีตาร์กจงกาสัญญาหางตากลาเจ้าอุมัดกลากตาบัดกลาประคันกยอีกุมบากระดังลงกุมหากระปอดบากระดังขันนาปัดกลาปันมาบเราอยากกระจิงกระจองกาอยู่หางเตาลเป็นสนิวอีกาอยากกระจิงกระจองโอยกาบัดอยากกระจิงยายอับกระจองโอยกาบ่าอุยายกันมาอีกาบารอกีตากีปอร์ก็สัญญาก็อ่องอยู่พี่ดังสำลามันตางาสนิวสีบางงาลัตเมนอุลองกายแอมงายอีพี่ดีกบาดังสำลาหาเด้งกะตาโอชลโซละปุเลกะตากอดกบาก็จุพายโอบะอุนปุเลหากตะกปอร์กะสนีกะละยอเทียอันดากะละคีนะกะจิงเทียกะซิวกะจองกากะละขอดยากาปกินยาเลนอสนีนมารกะจิงบนปัดคัดกะจองกากำก็มาโชชะโนบากินเลงกะละกะลีกะตากซิวกะจองกาชะโนกินเลงกะตากซิวกะจองกากะละอ้อยกาเบเลพิกเลตกะตาอันดากิลาเลงชลโซลปีกีตั้งนัดง่ายกันนี้ก็ฟิล์มกลากุดนอหังในปรลอกลาดาบิสนิวตนาอีกันเนกาวิดีโอสโนบาไลค์บัต subscribe งินใส่กันดูปัดหักเอาไว้ปัดกาวิดีโอโคเบลชบอล